Kasur upai ba kabade kawai na gisang Tremon subha kabaju shimkhia banyarap ye kipai ba ha kabai de bat ka klam COVID-19 kabalawan sar ya kaparthai barok kawai. Menta kasngi kane ka kanhun kasur upai ba Ribhoi district hapo ka jingilam jong ba East and Ahing ubolong kumu chairman kilahiar sya jakale ya ka thermal screening test kabadon ha khatlai mer bernihat na kabanta ban lek pediang subha ya ki khun samla ki bon phai na Tamil Nadu ki badon kumbalai flaingut. Bat na pedang kita ki live pulai ngut khat sangut ki dei na pok Ribhoi district bat khat khandai ngut pat ki dei na ki pat ki district jong kajala na kaliang presiden ulai thu ba kaseng kala shimkhia na ka banta ban pen poisuk ya ki te ki khun samla shala kajala ha ka ba ki layarap nadu basdang mi na pok kajala Tamil Nadu na kaliang jong kaseng kala penbiang nadu ka buy flight ticket bat kumju ru ki arteli ki bos bat kawai ka sumo na ka banta ban lechau ya ki na Guwahati airport na kaliang jong kane ka kanhun lang ba chairman uba East and Ahing ulai ke jing kublai ke bakerpang ya ki nong mikmat jong jala ki bakentup ya ki MLA ki MDC bat ki minister ki balasnok tilang bat kaseng ha kaban penpo ya ki ne ki khon samla shala ke jala bat ha kaju kapor ulai kublai ru ya uba longs imli ubolong utrai jong ka 7 brother football club ubala kloi banirap ban penbet kerki ya ki te ki bos kumjuru ulai ke jing kublai ya ki nong yalam jong ka district administration jong ka Ribhoi district ha ka ba kilai sya ban penbit penbiang bat ban le ya ka baron kam na ka banta ki te ki khon samla bat ulai ru ke jing kublai ke bakerpang ya uba HSLA bolong unong ilam barang ba jong ka ne ka kanhun hapo ka jala ubala pen i lenti bat uba ai mensim ban pun urlong ya ka ne ka jing temu jong ka ne ka kanhun ban pen poisuk ya ki te ki khon samla ang ne mitang ida na khat armer bani ya ka ba ngaku musyaman jong ka Ribhoi na kasur upai ba bat ai kublai kerpang ru ya ini ki para member ke la poi ne iba marner sadap pa iba ban siang di balawan sendana kan kasri na ka banta ka jing shau na ka banta ka jing poi jong kini khun samla jong ka jala ka jongi buti di bala poi suk poi sa nya ka ne ka por no mita ko na por Tamil Nadu banta kini live sangut banta si la poi banta na ka yang jongi sukumen shikate hamtam naga hamtam kalong kaba ei ko sutnat shu ba kine live sangut mata kasmi kila boy hadin ba kitri shutom jong kasur pajba ya ka bat pin bit biang ki na du flight anadu ki flight ticket nadu ki bus dan shau nadu airport gati hadu kane ke jaka ki poi menta kumta ei ko bangi sukumen shu ba kajwan ki kalong ba shngan ba kalong safety ba hadu ta kamdon shu kanu ka jinge aga bakiwan ki kumbal aja hati di benai ki mana ke kawan khasi malasanyon ben hapo bihar ki khasi jungi gato kalong kajing bagajin jar ka bangi syam khamtam ru ba om tang kata ka safety na ka pata ka jabang na ka pata uni khang jungpang COVID-19 ru kalong bun ki samla jungi ki bayo de ki bawan lamba ki train tade nama ta kadau so sorong ki sukmen ka jingpoi suk jungi kalong lamba ka jingwan jungi daga pen kalong basengan hadu kata da hagane ka por ka menta na sudai ban ong ba ngimla klem ai kublai kerpang yau saman mudom ni ba HSLA ibla thau ya ka group WhatsApp jungi ya ka ban le kine ke kam ka ban harap ya ka ban snok tilem ya ka lengkor ya ka jinge mission jongki paj ba jongka government hi berkoi hagane ka por ka menta sudah menunggu, sudah menaik kublai ya di MLA, MDC, di minister, bat kiwei, bat hamtam ya ki member jong kasur pajba, kiba eno met bat mensim, naga benta ban pinbit pinbiang ki jumpoi jong kini ki kun samla ki jongi. Agar ka por sudah menaik kublai kerpang ya ka district administration kiba pinbit pinbiang bat kila pinpoi aba kin pinbit pinbiang naga benta ka jakasa jongki bat kumta terter. Kumsa ay kublai kerpang ya baro di member jungi kiba tristom mit batlasni nakabanta bit biang ya kita ka jingpoi suk jungki para sama jungi hakane ke por pamta tangtahi kublai